Ka jingruai balak ruai ha kaktin boy ka ba ai kerteng hapne ri boy ka balak ruai kerpang shapang ka them ri boy ladeban penlait paj ba no ya kene ka music video ha ka khat sau tarik bunai Agos 2000 da ka jingwan poi jong ki nong mikmat paj ba se district council ki ba kentup ya uba Mitchell Wankar ubade MDC jong ka Laban constituency uba Tebor Pathau ubade MDC ka Maulai constituency uba Rangkensai Kharbuki ubade MDC jong ka Umroi constituency uba Balajit Rani ubade MDC jong ka Nongpo constituency nangta ikong Magdalene S Maulong ibade MDC jong ka Umsning constituency. Haka jingdon lang jong uba Jason Saukmi Maulong ubadiu MLA jong Komsning constituency kum Kongsan rengkat ru da ke jingdon lang jong ki ripo khmat kathan ki bakantup ya upaim WSIM Nongshai ubadiu Sirdar jong Nongpo elaka uba Reynol Kharkamni ubadiu secretary jong Nongpo town committee uba Biren Singkli kentup ru ki nong isim benta ha kate ke music video. Kita kinong mikhamat ki balawan poi ha kate kasingi haba jingkran ki laong ba Ribho district kalong ka wei na ki district ka bala kerkhu na pedeng ki weipat ki district ki badon na po ka jela ki laong ru ba ka jingsim banta jong MDC ka Umsning constituency kalong ka badai e namar ide executive member ka district council namar ha kane ka jingrwai la roi kerpang ya ka jinglong jingman ka them Ribhoi kumjuru ka jingkentu ka jingkersiu bat ka jingpen ki im ya ka tenrai bala hikai da umen barim ai mau apply kena ni ba jing lam lenti jong mu hi ba ni yo ski ba sai ba pernai mar ko mengi pe ni mele step ni ba step la edu mel sep mar program ni la pe ka ko ni ski ba ni kan ni video ni la shoot ta la tu kan effort la ya ni kwa ba program du kan ko job program punya shikmat ai to play ni ngas ai to play keldom ngas kran khamba kamaden mani pelak saya kan ni video ni ga video kan ni no ski aku lagi berfakir mengikut dari MDC di bidang ini, bahin bidang ini, membesan kira masdong, kira orang bak kira mungkin kira bidang ini di kenal sama lagi bidang ini. Aku boleh kelum di film berempat, buat season lagi, bah jawapan pej akan ke video, ini nak tayski, jawapan penlat nak, ini jawapan release nak, macam ni bersyukur.